Ai ngồi you play. Dah kajing isnei, pada kajing pencet board kajong play ngiyok biang pat ya kabane sam cepi. Dah ka kubor, ka ketien kajong play ka Bible. Ai ku play lang ya pi baro ki para benget, bat ki pat runget bat kumju ya pi ki parlok parjor. Ki baju kan mau ban pet ya kan ka program. Ki bangi jiwa ban pen i jepi man la kasngi Sunday. Sungguh ai ka por kajong pi, ha kan ka por ka manta. Banya pusan lang nak ketien ke jong ublay. Kenang bahkan long ke jing kerku ha ke jing im ke jong ang japi. Ba ke jing Christian bor ha ke jing im ke jongi ke paman lah kesni. Haki por ki pamechwang la yo banya pusan nak ketien ke jong ublay. Ba ka Bible kalong ka ketien ke ba im ke ba shisha bat ke badan bor. Kini ka ketien ke jong ublay. Kaya tu berkapen kan mau sanga bersepi. Ya kajing don bor ke jong ublay. Ba ublay ulang ubdan bor halo jong ki ai baro. Nginyo iru ya ki kamba bala penpau dau Jesus Christ ba baro ki saki. Ya ka bor ke jong ublay. Mat kumjoru kumno ba ublay u iet ya kajing im ke jonga ke jong pi. Ya ka ba u la ai ti no lau khun u Jesus Christมันเป็นเอ็มกันยากำมันเสียมก็จงอาบัดกำมันเสียมก็จงพีหากนี่ก็ปวดกับมันตาย่างเงี้ยเลยลังบันยาปุสันยากะเวกะกำบะกับเอาจิสูอุลาเป็นเปล่ามันเบาดังดันชากันนี่กัสลาประเทศงี้ละบันเชียมนักกอสเปลจงอุมาเทียสกัลนองกับข้าสันบัดกัดคอดกับอาร์พูเวฮาดูกับอาร์พูพราบัดยากันนี่กับจิงจ้าฮากันนี่กับบัวลาบุจิงทอรูฮากับกอสเปลจงมาร์คัสกัลนองบัดเหี่ยวบัดกัดคอดกับอาร์พูสาวงี้นี่อย่างนี้ยากับกัมบะกับเอาจิสูอุปนเป้าชากะเวกับกันเทกับเพลมชิมไลทุยากับกระเตงกับจงกาฮาบังอีองกับกัมบะกับมุดนาดูกีน้องอีทุลุปาkumju haki apostol but kumju how Jesu kile eki kamba ke jongki ke ai ka dau ka baki kile e ka kamba ke jongki kalong banya thu sakibreu baro ba ublei ulong ubadon bor but ublei ulong ubakrau but how ublei kamdon kanu kanuru ka bamla keng del ong ba ha kani kalnong ka bakhatsan kadukotกับอาร์พูเวฮาดูkadukotกับอาร์พูพระนักกอสเปลจงอุมาเทียสกัดจิงยากระนับแรงอุจิสูบัดกันนี่กักันเทยแล้วองบ่าอุจิสูอันดาอุลาปอยฮากับพังกับไทรัสบัดกัสิดันฮากรีไซโรฟินิชาแล้วองบ่ากับดอนกันนี่กักันเทยกับบานนักกันนี่กับชนองเดนักตะกัดจิงยาเลนตีกับจงจิสูอุลาไทบากว่าบ่อุนอยากกันดุบัดนูรูเห็นไรปัดกระได้กับโบรยาอูบันเป็นเป้าอยากกันจิงคราวกับจงเบลอุสงอทุบักกะดอนกับเวกับกินเทกับบักว่าบันกันดุยาอุจิสูเดลองบากะตากินเทกลาวันบันปรตายาอุจิสูกลาวันบันคอดยาอุจิสูนมารกับจิงดอนกัมกับบักกระกี้กับจงกากลาปรตาจำกันยาอุจิสูนมารกาคูนจงกากาดอนนับเรงกาจิงปังเมนซีมบามคุยแล้วองบากาจิงปรตากาจงกาอุจิสูอมเชมละอายกาจูบาบวัดชิกันเตียนรูบัดเห็นกลายายปรตากลายายปรตาบกลายายปรตาหาดูกับปลองยากิเนกิสรานกิจงอุจิสูกิบาจูบวดบัดกิบาจูดอนเบ็ดมันลากิปอร์ฮักที่ฮักจัดจงจิสูกิลาเล็ดบันกระปาจูจิสูบาคุมโนบอนปลัดโนยากตากะกินเทเห็นไรอายุบากจูบากับเอาจิสูอุกรันฮักตากระปอวังอมเชมลาพะยังไงเห็นไรตังฮักิตากิลังบรอดกิบลาจาโนนากะเยอิสราเอลฮับากันนี่กะกินเทกะยสงอยากตากะจูบากาลาเลดมครุบHapo ki selajat jong Jesu bat kalamane ken. Hapo Jesu la yo iya kata ayu syo. Kabau Jesu ukren uang. Ambet ban shem
ya ka jing bam ki khun bat ban bread ya ka ha ki so haba kata ka kan thei ka osngau ya kini ki kintien ka bau Jesu kuran kala pen pai kintien chau Jesu bat kada long sakapor ya Jesu kaba pelingo ya Jesu ha kaba ka ong kum ni ko twai wat ki so kia bam na kita ki balawet ki bala hap na ka met ki kenrat jongki habau Jesu ya sngo ya kata ka jinget jong kani ka kenthei ka bala penret ya ladi bat ka nget kem hau Jesu u Jesu omla ban chu snap klam da ajubab bat u Jesu ulai yaro ya ka jinget jong kani ka kenthei bat ula kirkhu ya ka bat ka khun jong ka kumta hi klayo ya ka jingkia nginyo i ya ka story baro kabay thu ha kani kalenong kabangi ya puli ha kani kapor kamanta ka jingya kren apreng u Jesu bat kani ka kenthei kalong nasibanta ban pendom ban pensalingo ya ki parsi ki baju don bet haman ki jaka pai ba u Jesu ulai ngitep ya ka jinglong jong ki parsi ka jinglong ka bakumno ki don kilong ki babuto bat kilong rukum ki senpu ki ba arsap ki ba ka donut ka jongki kaya serim bat kalom jing tep ken kabala airong na jrong kabala pen itnat bahana jrong hendai syapo jong kata kalom jing tep kadap da ka babut kata ka jinglong jong kini ki parsi del ong ba hap deng jong kadi ka jing kren u Jesu bat kani ka kenthei laong ba ka jingja ha kani ka story hi baro ka wei ha ka ba kani ka kenthei ka sngo thu nang no ka jat ben riu kawan bat ka sngo thu ru ya ubriu ubakum no maka kan lai ban ya kendo ban yo ya ka jing yarap ken henry e ka bangi yo i na ka jinglong jong kani ka kenthei kam sim la give up lani kamsem la shus ngap jar lani kamsem la thaj ban perta ban khot ya ka kerteng ke jong utrai ken wat la u Jesu sem la pen pai ktin saka wat si kentien ru hakum kata kapor kani ka kenthei kamsem la pen ngap ayu ba kita ki briu ki bakren saudong ya ka ken Henry ka layai perta bat ka layai perta ya ukan rat ladang ibu ila ka jingem ke jong iru ha ka jaka jong kene kenthei haba ka jakum kene ke jingja lesik hakum kata kapor kanwan cibun ki jing perkhat hangi ka ba pen sngo yangi lesik ngin sngo le ran lesik kanwan ka jing pen artatien yangi kajing perkat kan wan hapo jingi kumno kiwe kin kren yanga bat kata kamasiem kabak hauput kata kajing long kaba syep ting lesi kan wan bat lesi ngin perkat kin sin bat kin kho ya pi bon ki jat ki kin tien ken kajuja shibon pha kham tam lei ya kita ki badang pedang ya Jesu Kristus ken ki bala kela bamut ki balawan ban IT so oblay kabas dang jong kajingya lenti ken sia kajing baha baro kinwan sibun ha kum kini kijing perkat enrengan ong ipi kita kijing perkat wat keteru kinumla ban pensuk ya kajing em kajong ajong pi kinumla ban yalam ya kajing em kajong ajong pi sia kajing pen em ken Henry donginang penjur ndai donginang yai pertai ka ktin kajong utrai ken wala hap pedeng jong kita kijing perkat kiwan ha kijing im kajonga ba kijing im kajong pi kombalong ni ka kenthei ka yai perta bat ka yai perta ken ya ka kerteng kajong utrai nginyo i ha ka po jong Jesu ka jor bha kani ka kentin ka bong sem la pha yanga ndai tang ha kita ki langrot ki bala jano na ka ying Israel ken ka bamut kalong ba ki ju ki ken kodor yala deken ki thau kan ro apreng joki bat ki gentle kabadan ha kita ki brieu baken jado ngin kan mau ya ka jingkular ka ba blei ukular ha
Abraham. O kisngos kem, o ba kisngos sarong hakta ka jingkular ka ba ublay ukular iki. Ka ba pelong pat iki. Bakin sim kerpang ya di. Bat kinyo ben yaki wepat ki jai beriu. Kisngos sarong ya di. Bat kinyo ben pat ya ki gentle. Bat kisngo ba kilong ki balakir ku ki wepat kim yo ya kata ka jingker ku. Lama ki kenpo bat ki petpo bonsin bat barbor yan ki gentle ki bam don hok ha ka imlang salang nginyo lesia ha ka jing im ka jongiru ka bangi im man la kasni lesia ha ka ni ka jing im ka bangi im ha ka ni ka slap rathai pila ban yak kendu ha ka jing im ka jong pi ken ya ki jing ken lak da pi pai la ka long ha ka jing sen sha ka da la ka long hasnong hatau la kalong hakikam kijam ka pi pitre kita lani hayeng hasem kita kijing baro ken kim pensuk ya ka jingmut ka jing perkat ka jongpi nanong ye pi wat sim ha ka jing bishar ka jongpi kita ki baro long kum ka ni ka kinthai ka balet ban dam krup ban mani yau Jesus Christ Piru pinra ya kita ki problems ki jompi. Piru pinra ya kita ki jing ki jompi. Ban solve da ki jing start ki jongi. Nei ra how try Jisu ublay un sa pen chat bore pi. But ublay un sa penlai luot ya ka jing im ki jompi. Ini isu ya ka jing kren ki jong Jisu. Ha ka ba ini na ka dukhat ka ba out pen riu. Ka dai ka ba ngau tenat ba. Ha ba u ongom ne. Ambet ban sim ya ka jingbam ki khun bat ban bread ya ka hakik so kata ka jingkran ka bau Jisu kran ayu ba kane ka kante kala pen pai ktin sha u Jisu ken ka ba ong shisha ko try ende wat kik so ki bam na kita ki balawet ki bala hap na ka met ki kenrat jongki kani ka jubab jong kani ka kante ka la pelong yu Jisu ken ba omla ba unchus ngap Henry habo yo ka jing shisha juga jinget ka juga nadu ka donut ken ula kerku ya ka but ula reward ya kata ka jinget ka jong ka ken but ha kata ka klemat hiru la ong ka kting ka jong play ba ka kun jong ka ken ka yo ya ka jingkya na kata ka jingpang mensim bam khut kum joru kalong ha ka jing im ka jonga bat ka jing im ka jong pi langi la ya chibun ki jing ha ka jing im ka jongi o pila ban pesngau ila de o bangalong ubala jot pa ngalayat sakma bangla jengan o blay Henry ken mau apa piwan pai so blay se sin pat da ka jinget o blay unumla ban chus ngap Ukloi ban kner kik santi ke jong ban kedup ya pi. Ukloi ban pedang ya pi. Kom kik hon ki jong oblay. Ukloi ban kerku ya pi. Bat ukloi ban senran ya pi. Bat ukloi ban pensat bor ha ke jing em ke jong pi. Kom ta ublay upet ya ke jinget jongi. Nadu kadang nut. La kalong ha ke jing duai ke ba pi duai. La kalong ka jing puli ke jongan ka ketin ke jong oblay. La kalong ha bangal let syaka yeng mane balai ban syakri oblay. Lane ha kino ki jingya syambat ki jingya kendo ha ka jing em token mau ba pin bo ya ka jinget ki jongpi ha utrai komno ba oblay un yo ban pen kentiu yanga bat yapi kam chadrong bat kam chadrong ken lingba jong kani kastori ka bagyo ban puli ha kani ka por ka manta ka jingya kendo u Jisu bat kani ka kentei nginyo ya baro ka jinglong babha jong Jisu ha kani ka por ulong unuksa u babha pat nginyo iru ya ka jing start ka jing champang ka ba udan bat khamtam ulong ga jehi kairu sanga bat sapi unong yalam ba ken sai tam ken ka ministry ka ba Jisu ule menba udan ha kani ka slap perthai om simla jet breu tangki ba komno un syakri henry kat kibaya kendo ya Jisu kimat ka jingkerku kimat ya ka jing suk ha ka jing em ka jong kiken bat ulong kanuksa bat om ta kumta u ya lam ya kiken sya ka jing kla
kabamutkan. Ujisu upen pralut ya kata kekenrok barok. Kaba kani kakentei kadon ha kajimut kajongka. Kabaka kaya keduk ya kata kajing barok ujisu upen pralut barok kan. Tu ai ba mangama pi ki balong ki Kristan. Ngelong ki Kristan ki basishaken nadu kadonut kajongi ken. Ki baka jinget kajongi berbor kan long ha ujisu Kristan. Tu ai bangilong ka jingkerku. Ha baki wei ki ya keduk ha kajing kajonga kajong pi ken. Ki ken mat ya kajing kerku kabasishaken. Na ujisu Kristan lengba ha kajing kajongi ken. Tu ai begini ki tin gelong kajing kerku epi lang baro ki basya skor hai ni kapor kamta. Dia suwa bangan penkut ya kajing kuran. Ya kuat ban pulih na ka gospel jong uyones kelong balai buka dekat ke bakatsan. Kaktian ke baong kum ni. Ba uei ru banget ha u. Unom jachu henrei unyo ya kajing bam jukut. Nam ta keburam ke jauh belai.